Saint Mary's Teachers United kan penlong ya ka Fast Open Football Tournament Arhaja Arpsan Arhaja Arpenriu Hamadan jong ka Saint Mary's Mini Stadium Rangblang Sosnyang Southwest Khasi Hills District kumta ka seng ka khot padwer sobha ya ki klub ni tim jong kari Khasi Jantia bat kumju ki klub Shimet bakin wan banya shim benta katarik penpriang ya ki tim ni klub kanlong nadu menta kasing hadu ka arpsan tarik ubnai Oktober arajar arpsan ha kane ka turnamen ka kusnam kalong ha ka dur ka song pisa kilong ka bayrung kalong san hajar tengka na ka benta ka we ka klub ni tim bat haba khen kelum ka kusnam song pisa kalong baro lailak tengka ha kaba ka tim ni klub kaba yo ra ya ka namnadu kan yo ban ra ya ka song pisa kaba arlak tengka rengkat bat ka trofi bat kaba wan ba ar kan yo ra ya ka song pisa kaba silak tengka rengkat ka trofi ya ki kendon jong ka jingil kai la ban yo lengba ki number phone jong ka seng tongin ya sngap ya ka jing pensai na kaliang jong ka seng Kublai ya pi baro ki ba ki ba page ya kene kubor link ba kene ka YouTube channel ka Saint Mary's Teachers United kan penlong ya ka first open football tournament jong usnam arajar opsan arajar penriu hangni hapo kambadan jong ka Saint Mary's Mini Stadium Rangblang So Senyang Southwest Khasi Hill District na kaliang jong kaseng gi khot pat ni wer sobha ya baro ki klub lani ki tim jong ka ri Khasi Jantia pat kumjuru ki klub Shimet ban wan shim benta ka tarik ban pediang ya ki klub lani ya ki tim kanlong nadu menta kasngi hadu ka arpsan tarik Oktober arajar arpsan hagene ka tournament ki prize kilong kumne harum ka bayrung kalong san hajar tingka namta kawe ka klub lani ka tim bat ka total prize baro kalong lailak tingka ka bawan baningkong kan yura ya kasong pisa ka ba arlak tingka ringkat bat ka trophy ka bawan baar kan yura ya kasong pisa ka ba silak tingka ringkat bat ka trophy ya ki kendon jong ka jingile kai pila ban yo lingba ki nobopon jong ka seng ki ba NSI ha kane ka YouTube channel Kublai Shibun